Kini kadek All India Radio Shillong ka khubor ban pule dailus atas kini kilong kimat bakong san jong ka khubor Sam u Vice President M Venkaya Naidu ya ki khusnam se ke shimet ki jaka pule ki seng ba pher ki jalla ba district nagabanta ka jing shakri jong ki hakabakan te ya ka longbreu manbreu jong ki breu badon jingtuna hakit khotmen ka North East Food Show arhaja khat khandai kan long nadu ka South Tarek hadu 100 Tarek menta ubnai ha polo ground Shillong but job ka Meghalaya ya ka Sub Junior National Football Championship persha ya ka Arunachal Pradesh u Vice President Jonkari India u M Venkaya Naidu ha ka jihalang ban rakhe ya ka International Day of Persons with Disabilities nin kasngi ula sam ya ki khusnam se ki shimet ki jaka pule ki seng ba pher ki challa bat ki district nakbanta ka jingno sanyang bat ka jing shakri jonki ha ka bakinte ya ka longbreu manbreu jonki breu ki badon jingtuna ha ki khotmen haba ajinkren hakajingalang u Vice President ulong bah India kidon bun ki breu ki badon jingduna hakit khotmet handrai ki badon pan lakajong ka borjing la bat ka sam ba kila longru ki batben hakikat tu ka ni ki benta handrai ka jing ka baki habban mat hakim lang salang ka long bun sin ka jing sha ben haki ulong baka sarkar kala shim katok ani kilat kilinti banyarap banweng yak jing jongki bat ka sarkar hi kan sasdang ban pintai kamno yak a unique ID project nakabanta ki breu badan jingtuna hakit khotmet Karangsan pen inam bahet tam yek jingbam balai pojat jongka thanjate la mingi balatip kumka North East Food Show araja khat khandai ba penlong dak Meghalaya ringkat bat kasial kan sedang nadu menta kasi South Tarik unok pra bat kan kut haka hendreu tarik kata lasngi thodeng ha polo ground Shillong kajing tmu jong kajing penlong ya kanika yo pen inam ya kajing bam kalong kamtam ban kenteu ya ka kam shet jing bam shaki ka dan bashalor bat ban penshlor bat amen se mi ki breu jong kanika than bakin shim bat sedang ya kanika kam kajala jong ka than chate lamingi lambat ki sarkar jong ki ken pen ya ki marbam ba ki pen mi nala ki jong ki jalla kin donru kinong shim benta ban ki wai pat ki benta jong ka ri India bat na bari ru kani ka yo ka plela tu na ka banta ka jingye de then bat ki ri banabar ka kinteu ya ka jing sangkam la jong bat ka yaram ban pen he ya ka jing penya yo ya ki marab bat kum churu ka jing pen mi bat shat ya ki jing bam jong ka than chate la mingi hakani ka yo pen inam bamanta ka snem kindan palat chispa tali ki jat marbam baladon la ka kerteng bat ka sham ka ba pen long ya kani ka yo ka ba hetam haka than chate la mingi kabenta bakong san jong kani ka yo pen inam bahetam jong ka than kadai ka chia lang jong ki mentri rangba ki jalla ka than chate la mingi ha ka ba mentri rangba ka Meghalaya u Conrad ke sangma ringkat bat ki waide ki mentri rangba kinya tai sani halor ka phang charting of a new course for the North East through food processing and supply chain management kum shibanta jong ka Fit India movement ka art of living ringkat ka jinatre lang bat ka dong Chiliang Rat ka badon ha West Janta Hills district kala rakhe ya ka Fit India week da ka ba penlong ya ka jingkilan met yoga hnin ka sngi ha ka balawan ban shimbanta da ki khna school na ka Chiliang Rat upper primary school ka Dulong upper primary school Po Musyang upper primary school Panaliar upper primary school bat ru kisamla jong ka dong Chiliang Rat Hashwa ban sedang ke jingkilan men la aya ke jingkilan lamprang halor ke yoga da ukam ni paya chalam urang bashnong jong ke Chiliang Rat u el dame hiwat pede bat u arun lanong general secretary ke dorbashnong Chiliang Rat ke le don lang ha ke jing rakhi la ban pin kan mau ba ka Fit India movement kadai ke jing thmu jong ka sarkar pedeng ban pin yo ya ke jing ko jingkhya ha ke nong song shnong jong ka ri India bat la pelat ya ka da mentri rang ba do Narendra Modi Ladap pen benaru dangshen ban rakhe ya ka Fit India week habaro shibnai menta ubnai nokpra da ke jing penlong ya ke jingele ka sports bapher bat ki yoga haki dong bat ki school khanang bakan yarap ban pinyo ya ka men bakot bakhya kene kedek All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ya ka kubor
Ka sorkar pedeng nin kasngi kala pensyai bakam shim thumu ban pensange ban penya ya kalut hajar tengka hak jubab da kajing tho haraja sabha nin kasngi umentri khana katnat platengka u Anurag Thakur ulong bakam shim ladon kum kata kajing mun ulong ru ba kajing yok kurup ya kilut hajar tengka ki bam shim la penrung hak kajing kenjing dia kala duna bha hakas nam arajar khat nyau araja khat phra kajing yok kurup yakini kilut tengka kala long kumba nreu pho phra na ka shispa kat ba hakas nam araja khat phra araja khat khandai pan kalong nreu pho nreu na ka shispa bat hakani kas nam mang tengka ba menta layo ban kurup palat sa pholai na ka shispa kilut hajar tengka bom sim pendrung jingkhen umentri ulaya thuru baha ubna leber menta kas nam palan live house Sar na kashispa kilut hajar tengka la sambat penyat hakal lengkari. Chief Secretary Jongka Megalia hakajing net jungo jungu yaki benta bapher jongka jalla ulaya kendo yaki bor penyat district bat subdivision Jongka West Khasi Hills district han nongston hinin kasngi hakaba ulaya keren bat ki halor ke jingdan kam ban penrung kerteng na kabenta adhar bat haka khana summary. Ulong bau adhar number uday uba kongsan bat uba kinong tre sorkar baro kidai bandon kumjuru kinong yo mentoy hakiskim bapher namal khalam u adhar number kapenthut yakajing yat bet ka kam ka jam haketanat sorkar ula pentep ru baka sorkar kan sepenlong biang yakajing pendrung kerteng nakabantau adhar number lengba ke deputy commissioner jong baro ke district bat kecing ajing tip batikna haka khana summary pan kalong kabadon kam na kabenta ka database khanang ba anla ban tip ya kecing long jingman ka yo ka kon haka imlang salang ka National Human Rights Commission NHRC kalapa kecing pentip sa ka sokar pedeng Shabaro kijala bat Union Territory kabapan yakikai pot halor ki standard operating procedures SOP ban pet kumnu kile hakimukot duma be day bat kajing le be ijat ni yurat yakahok long bre jongki kan thai bat kajing pendan kam yakanir bhayo fun kabadai ban pha yakini ki kaipot hapo hnriu tayo ke NHRC ka panru yakijing kenjing dia ki babnya halo kajing don jong kapisa hakanir bhayo fun bat kapisa balapan lut hakazlai snem baladem Ko Commission kalapha jing tipru Secretary Director General of Police Jong Baro Kijala bat Union Territory bakin ai jubab halo ki standard operating procedure bat karukom le babhatam jongki hakabiade bat ki kam yurat ne pinjot yaka longren yang jongki kanthai U Deputy Chief Minister Jongka Jala Tripura Ujishnu Dev Barma nin kasngi ulakan tat ya kajing keno jongka liang persya halor kajing bamyo kam yo jam bat kajing baki beriu basyong hakinong kendong ka Tripura ki man da ka baong baka jala kan sa thau record hakajing pentrai ya ka MGNREGA hakani kasnem mang tengka baminta Udef Barma ubabat ru ikatanat pelatengka bat karoi kapar hakinong kendong unaong bakat hadu katayo baladem ladab ban shim jingken yakisngi trai jongki priu kabalapoi sapaway point nyo henriu hakabashim antat bat kad halai district kalalong kabahetam da kabai trai hadu khandai paway sngi Deputy Chief Minister ulayatu shushu bayaki Kam bayadai bat ke MGNREGA laju ai barabor shaki priyu kipa nakinong kendong. Katto kani ko khubor kalakut kablawan shapinak All India Radio Shillong hakapo prabajeng inya sob akadeli station nakabenta ki khubor kani kadek All India Radio Shillong.